kam ki pakerki ite ni la juya keren hibat ina ka porso por na do ka Kashnong laj umkra akabadan hapding sor shilong kadai kawai na kishnong kabakardu umbha hakini kisngi nolor kajing bombyang karukam penkiet ya kinyut bat kajing jelai udrok hakajing yakran bat urang ba shnong kador bar pelun kalaj umkra uba Andrew jejerwa ulak daw ya kibabun kijing halaj umkra nadu kijing don kam jung upat ba haduk ka syong suk syong san bat haduk kajing kata haka imlang salang ru kumju nomor ba kidon kishnong mo ba ka population ite ni la juya keren hibat ina ka porso por na do ka samai jogi ka last stint jogi kum MLA mantag ya ka present moment ru ni la juya keren hina ka porso por bagi jindon kami ki belum glaring at the moment hi number 1 hi ka umbam udi haddo menta menehi undai tangga snong olai la ne undai tangki minung di snong posor ani khapsor kasnong laim khra nomor ba kidon kisnong mo ba ka population ka bon pha kasnong laim khra kadai ka we kita kasnong ba ka population ka bon pha ki registered resident du ki ba bon ki floating population nei khamtam ka bon pha ro phong nyo pho hajar ngot ki bre ki don ko kasnong kam dei ka khai ba ban penbiang no don snong kan tengi kerpat ba lamba jengi lamba ka sarkar ba kumbagi UI na ko hakakot ko bor ka jing pensai ki social media na ko post ko bor kubun ki bri ki knyum spa ka ta kani ki we ki issue ka bangi dot kam man sim khya ba ko mi amale bat ka ji tre kam na bani ka dot wasno ta de ka we ka ba ar ka bi dei bat kini ki solid waste management ban manage ki solid waste ki garbage kani de ka ba don kam ha ka dot wasno ru ngila ya tai bhai kani ka executive committee jo dor barsno ru aman bangia keren ngilai tai gini ka committee la form ya kani but ngadi we ni kirang basno kumurang ba we ni kirang basno ngadi bo pe ya kani ka committee barang shida form dangsen ti ngin hab bania tre kham janai kham ba kham scam but ka we ka ba ngakwa ba no ba ngasutna chibun ba hapo ka jingelam jong chief minister pementa mentah ka kenti chief minister jungi konrod ke sama lembaga ka role ka active role ka ba chief secretary ba DPO alang isim kumno ban perkhot ban penbet penbiang ni ke jindon ka ma ka be dei bar kani ke ba ngathrai ka sinjam ko ban kong ba don kam ha ba ngin hab ban ya perkhat khamsani ba kumno ban ngin segregate iki waste kumno ngin penkhoi iki wa kumno penkhoi iki nala kumno ngin take care ke environment ke jungi naman ngimla ban ong bangin up yak sarkar bakan le dei mga mapihi ba ban mi sa khamat bangin hab ban shim ya kani jingkit kle kani ka responsibility bangin pe ba kani ka lawai jong kari khamtam ka lawai jong ki ba long din ki jongi kinum ngan ha jin jar ta ka ba ar bat ka balai ka long ba kam kini ki issues of law and order pindapet na bar ka lam khra ka igumba ka kabiang kam idon kanu no jing phalo jago umma henry napo kidon hi kini issues ke bang idon kam bangin tikya manta ka jing penghi jong sarkar ban weng no ai kitagi khalmetor kitagi harijan nang tai ka don ka ta ki ong ka after effect ban penghi ek tai ki wat kedria sini bagajingwan kendria jong ki sini bean kajingwan pun kendria jong ki sini bean kawan rak bon ha kijing sini dang hakini ki sini rang don gajing kelumar jong gajing